ka Kasihil Autonomous District Council KHDC kalapat singaw bakam nun kamban pani ya kajingida na kiplit jonggal jala hadin balamaham ka Hanyutrap National Liberation Council dani HNLC u Chief Executive Member CM jongka KHDC uba Winston Tony Longdok ulu pentip arulong ka Council ka Klem New Jor halor kapang ne ka khobor balamaham ka HNLC barulong ka Council kalapersyang bantray ia ka badai ne ka babaha nakata-kadaw laong pamdon kam banlej syakipulit ne banpani ya kejingdana ke sarkar u CM ulong ro ba kum kinong ilam jongka KHDC ki klub jepting ia kalai kawan jongki bat ka executive committee kalalong ro ka ba pikir habaro kiliang kumta kumban kedau kendiat halor kene kapang bau Desember jong usnem arjar poson ka HNLC kalamaham ia ka WPP kabaylam kamat ia ka executive committee ha KHDC kalaong ba amdai ban penslep ban ai sanat yau sim balajid daghima sora bat kalamaham balada slem ban ai ia ka sanat ka HNLC kan persyang ban pentlot ia ka sencar khadar kat kum ka dusturiti bat kinong lam jong ka WP bat sencar ha KHDC kin hab ban kitkle ia kane